Ka shnong Lyngkien ha ka sngi Saitjaiñ ka la ïoh ban pdiang haduh ar tylli ki projek kam pynroi kiba wan ha ka thaiñ. Kata ka surok kaba 3.15 klur tyngka bad kawei pat ka ïing skul kaba 37 lak tyngka. Ïa kitei ki ar tylli ki kam pynroi la wan ban buh mawnongrim da u MLA ka thaiñ, uba dei ruh u Myntri ka tnat Community bad Rural Development, u Bah Hamlet Dohling, ha ryngkat ka jingdon lang u Executive Engineer ka South Shillong, u Bah W R Lyngdoh, ki nongkitkam shnong bad ki nongshong shnong. Kumno, mo, ka ïing kaba rit, ki skul, khynnah skul ki la bun, ki la bun. Hynrei ngi ithuh ïa phi, lada ka skul kam biang, ka jingthut kam dei tang ïa ki khynnah skul, kyrpang ruh ki nonghikai. Hikai kumno ka skul kam biang. Kwah te kwah ban leh bha, ka skul kam bit kam biang, da slap, ym ïohsngew shuh. Te ka eh ke. Te ngi sngew shibun ki sorkar jong ngi mynta pat de. La mang ban tei kumba 200 tylli ki government LP school hapoh jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kata ka sien kaba nyngkong ba ki school building kin ïoh ïa ka sanction kaba 40 lak bad ban bha ïa ki ïing skul ki jong ki. Baroh shi katta phin leit ki government LP school. Isynei. Ïaid lyngba ka masi, ïaid lyngba ka blang, khynnah skul shong tu, da slap, la hap la jhieh, da shit nud shah. Te kane ka sorkar jong ngi mynta, na bynta ka pule puthi, ngi pyrshang ban leh kaba bha tam, kaba bha tam. Ngi pyrshang ban wanrah ki jingtei kiba bha bha, na bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong ka constituency jong ngi hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga, naduh ba jop kumto ngi ithuh ïa phi, ym ju shong thiah thai, ym shong jituh, trei shitom beit, bun bah ki skim la wanrah hapoh ka constituency jong ngi. Bun bah ki skim la wanrah hapoh ka constituency jong ngi. Hynrei ngan sa ithuh, ngan sa pynsngewthuh lyngba ki report ba ngan ai sha phi ki paidbah nongshong shnong. Por sha ka por i Bah Hamlet i shait phone beit ïa ngi, ka la long kumno ka Lyngkien. Te ngi shait pyntip ba ka la ïaid shata shata, te bad i bud dien na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ha ka 11 tarik jong une u bnai February ba la dep, ngi la ïoh ïa ka sanction kaba pura. Te kiba dei bad ki kam ban ïa ai jingtrei sha contractor ruh ngi la jan ïa dep lut hi. Bad ngi kyrmen ba ha kine khyndiat sngi ngin sa lah ban pyntrei noh ïa ka. Bad ka mang pisa na ka sorkar Meghalaya ka dei 3 klur 15 lak. Hangta ka kynthup lang ruh ïa ka da ka ktien phareng ïa ong maintenance. Ka mut jingpynbit pynbiang ïa ka surok 5 snem kynthih hadien ba la dep ïa ka jingtrei.